Chori chori. Eh, chori chori. Hello paralok, welcome to my new vlog. Te mynta ngi don hangne hapoh Lawmali. Ngi wan bad ki paralok, wan kheit ïa sohiong tangba ym ïoh hi. Ni shajrong, ni, anu ni. Tangba uni dang tam na madan. Ni Bah Duh dang tam na madan. Ïa. Ni ne hangne. Tei, tei, tei. Tei tu. Si. Nga pat dang ïoh tang katu. Ni. Tang katu tylli tu. Ni lei ba leit kiew shaduh shaneng. Ïoh tang uwei ruh. La wanrah da ka pla ruh tangba myntoi ma. Apa duh? Myntoi ra. Ha? Ïa. Sih shajrong. Ni jingbun peit sih. Aish. Flop tangba. Ym lah shuh ban leit kiew shaduh shajrong. Ha? Kai phi ong? Ma. Flop. La leit kiew mynne tangba ym lah shuh shaduh station ïa. Ïa don ha tmier, ha tmier. Tang ban ai khynnah ruh lah biang. No ba, phi la wan kiew naduh tu. Ha ba. Oh ba, ba sohiong. Uni u nong sohiong, wan kheit sohiong na shane. Tat tiri ka, kumno kumta. Flop ka kam. Flop ka kam. Eish. Nong sohiong, wan naduh sohiong, wan kheit sohiong na shaduh shane. Ïa na. Ïoh tang itu. Snei. Te ngin ïa leit noh ki. Bym ïoh ta ka daw. Myntoi. Ma ba duh. Ne, ne. Ïa leit noh shi. Ïa leit noh shi. Bym ïoh. Ni, thait. Oh, thait. Ngi la wan kiew naduh Nongthied Nongrum. Naduh Nongthied Nongrum. Ni hapoh Wengdoh. Ngi wan ïaid lynti nangne. Ha. Ngi la poi sha ïing. Dang shu dep bam shna. Shna ba thied na u Khasi. Chana, chana, chana. Ani, sat. Ïa peit ïa uni soh. Da tylli soh. Ayo. Sohiong. Kheit u nong sohiong. Kano tu. La. Wi tu. Tu te. Ta. Sat chwa. Dam bang. Ta sait. Mat chwa. Dam bang. Nem no. Ta bam. Bam kan wei. Dam bang wei. Dam bang. Dam bang. Dam bang. Ngam bang re. Ngam ju bam. Hello paralok, te mynta ngi ong ban ïa leit kai noh bad i Bah Duh. Bad i dei Bah Duh. Leit ïa bam saw shana noh ma. Namar ba. Oh, la thait ka shong ïing mynta. Ngin ïa mih noh bad i Noi. Noi bad, Noi Bah Duh. Ngin ïa leit shatei. Tip ngin ïa bam aïu shibit. Ma. Ïa. Ym dei re. Te ngi la poi hapoh Wengdoh, ma ki jar jar shane. La dum te. Peit. La jar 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 shane. Don briew shuh. Ma. Pyngngad. Don ha ïing ne baroh shi sngi tang ram. Ïa kai noh mynta. Paralok te ngi la poi hangne hapoh Umsohsun, te ngi mut leit shapoh Khyndailand. Te ma ni paralok te don em, paralok te ngam jia kynduh shuh la slem ba. Da don te biang. Ngam don te ngin shu ïa wan noh namar la slem ba ngam ju ïakynduh shuh bad i, te nga kwah ban wad i. Ngam ju ïakynduh mynta. Shillong te ngi la poi hangne hapoh Khyndailad. Te ngin ïa leit wad hangtei te don. Hangtei shong dukan ha kine, kine. Kine shane. Tip don ne em. Ngin ïa leit wad mynta. Hangne. Shane ruh ym don. Ïa peit shatei shatei. Don ne em. Ym don ne to. Shane don ne em. La wan noh tang ba ngim ïakynduh phi ïa i. Ïa hap leit noh sha ïing tang ka daw. Ngim ïakynduh ïa i. La slem ngim ju ïakynduh shuh, ta ka daw ngi wan wad kumta. Ngim ïakynduh re. I don ha ïing trai. I da ïohi ïa kane ka video ba ngi wan shane. Sa message ïa nga hapoh Instagram, lane hapoh Facebook. Sa ïakynduh. Wah. Sa wan bad phi. Mo. Phi. Ïa la bam na ka jia shi. Bam kito kito te mynta eh. Ma thied da ka doh. Jai. 2 kilo 3 kilo. Jai. Ani da miet ani jar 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 kluit ma. Oh, long kumba ïa ka heh beit. Wah, duh. Peit seh ne jai. Peit seh. Jai duh. Shane ruh kynjah jar jar. Ma, duh. Oh, la thait phi. Kaya. Ani ka dum. Hei, kaya mi bang duh. Kali. Mi bang kali, kali ayo. Ha? Kali ayo mi bang. Kali barem barem mi bang. Wah. Tang ina payam susun ngi dang dih coffee nangne. Kono bang duh. Bang. Pat une wei. Wei ne u nimki ma. Ngi dang dih coffee nangne. Hello paralok, te ngi la mih nangtu ba dih coffee. Te ngi ïa mut leit na sha ïing. Te ngan pynkut noh hangne hi ïa ka vlog. Te sa like, share and subscribe. Bye bye. Bye. See you. Bye duh. Bye.